Ways of the People Party VP ka ai khublai snam thamai arjar pundu busuk bakmen ya barok kino snong ka jala mekhlaya ngi community da ka jing shania ha utrai kanrat ba snam thamai on long snam ubran jingkermen ba ki ai kin long ki babha nakalyang jong ka party ngine le sitom kumba kathong jong ka long ban pen impat pen bhapat bat pen keladur nginya tre sitom hakane kasnem nakabanta ka baha kamyat ubabon ubalang bat nakabanta ka jingmuntoy ka imlang salang kane kade ka jingtho ka baka Voice of the People Party VP ka ai khublai jam thmai busuk bakmen ya barok kino snong jong jala mekhlaya